Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Ngi kyrpad ïa phi sngewbha subscribe lada phim pat dep subscribe, khnang ba phin ïoh ïa ki notification ynda ngi la update thymmai ïa ki videos ki jong ngi. Sngewbha like, sngewbha share ruh sha ki paralok ki jong phi. Ïa kata ngin poi sha ka video. Mano uba la shem nyngkong ïa ka ri America? Bunsien ngi la ju ïohsngew ïa ka kyrteng jong ka ri America. Ka long ka kyrteng jong kawei ka ri kaba khraw shibun, kaba la khot ruh ka pyrthei thymmai. U briew uba la leit shem nyngkong ïa ka u kyrteng u Christopher Columbus. Ïa u Columbus la kha ha ka snem 1446 ha ka shnong Genoa, kaba long ka katleng kaba khraw. Ki kmie ki kpa jong u kim shym da long kiba riewspah, hynrei ki hun ha la ka jinglong kaba U Blei u la buh ïa ki. U Columbus u la long u maji uba shlur bad uba nud. Ha u ka duriaw ka long tang kum ka madan ïalehkai. Ki jingat pynlung bad ki jingkhih dew jong ka kim ju lah ban pynsheptieng ne ban pynma ïa u. Ha kito ki por ki briew ki dang artatien ban ngeit ba ka pyrthei ka long kaba pyllun kum ka bol. U Columbus u la pule bun ki kot kiba ïathuh shaphang ka jingïaid pyrthei. Na kine ki kot u la ïoh shibun ki jingtim. Ynda u la minot bniah bun snem u la rai jingmut ba lada kumno kumno ruh kane ka pyrthei ba ngi shong ka dei ban long kaba pyllun. Kumta u la pyrkhat ba lada u lah ban ïoh jahaj ban ïaid sawdong ïa ka duriaw na phang sepngi un wan poi sha ki thaiñ mihngi jong ka ri India ban pyndep ïa kane ka jingthmu. U la wad jingïarap na ki syiem jong ki hima sepngi, hynrei baroh ka la shu long lehnohei. Ym don uba ngeit ïa u, ym don uwei ruh ba lah ban shaniah ïa u. Ynda u la ïa pyrshang shi ïa pyrshang hadien bun ki jingeh bad ki jingïaleh pyrshah, u la ïakynduh kawei ka syiem kaba kyrteng ka Isabella, kaba long ka syiem ha kata ka por jong ka ri Spain. Ka la mynjur ban ïarap ïa u. Hadien nangta ha ka snem 1492, 3 tarik u Nailar, lem bad kumba 200 ngut kiwei pat ki maji, u la mih na Spain da ka jahaj kaba kyrteng ka Santa Maria. Ki sngi ki kylla da ki taïew bad ki taïew ki kylla sha ki bnai, hynrei ym ïohi ding, ym ïohi siej, tang ka um ha ka duriaw kaba ïar hin hin. Ynda ki la ïaid bun taïew bun bnai kumne, kita ki maji ki la batai bad ki la bitar ba kan poi ka sngi ba ka duriaw kan long ka jingtep jong ki. Ki la bitar ïa u Columbus bad ki la khot ïa u u lamwir bad ki la byrngem ba lada um treh ban leit phai kin pynïap ïa u. U Columbus u la kular ïa ki ba lada hapoh lai sngi kim poi ryngkew kin leit phai dien noh. Ka jahaj ka ïai mareh stet bad tang katto katne por hadien ki la ïohi ïa kitai ki lum kiba jyrngam bad katba ki nang ïaid ki nang kham tur shajan ki ïohi ïa ki law ba law san. Ki la jan poi ryngkew, baroh baroh ki la sngewkmen bad ki la ïakhublei markylliang da ka khmat kaba phuh samkhie. Ha ka step sngi Thohdieng, 12 tarik u Risaw, hadien kumba ar bnai ba u la mih na ri Spain, u Columbus u la kiew ryngkew ha kata ka pyrthei thymmai. Ryngkat bad kita ki lok ki la ïadem khohsiew ban ainguh bad ban ïaroh ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha, uba la isynei bad u la ïada ïa ki baroh shi lynter jingleit lynti jong ki. U Columbus u la khot kyrteng ïa kata ka ri ka India Sepngi. Um shym la tip ba kam dei ka ri India, da kaba mih ban poi sha India Sepngi u la shem pynban ïa ka America. Hadien nangta u Columbus u la ïap noh ha ka snem 1506, 20 tarik u Jymmang. Haba don ka mon, ka lad ka lynti ruh ka don. Tang kumta, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.